da ka jing sngopsen yel ka jong khathain namar ka jing sadin ha ka liang ka sorak bat kwi de ki kam panrai ki nong snong jong ki khatwe ti ki snong gebdan pa khathain berki ke baha pa nong ston constituency ki la khat song ba yau ba adan mila ba sel mai bat kam juru yau Dr. Ricky AJ Sangkan menan pek ya ka di ka jing sadin khathain ka jong ki da ka jing community ba le si na ka liang jong MP Dr. Ricky Sangkan ulak ba nei ai na gam ta jong ki kumdala pelong yang ka jelang ka bala pelong ru ka football final ka bala pelong ka asian da ka thain ubadan ulay obanya ai khublai ki player cha basang ka jela kai final ha ka bala pelong ru ka football la ka mata ki kenthai ba kumbiur ki sama action rang masa Henry nak kaliang jauh badan walaupun syai ki pai ba nak kata than mana kaliang jauh MP kan dala than bon yarap e nam ta jongki khamdam kaliang jauh surok ki umbak memdi bagi cakapuli namar bu MP uyo ka skim ka patang san klor ka sistem baru haban samar biang syabaro life and rutli ki konstituensi ki ha pa ka silong seat bat lada pia ya kan ka san klor ne ka san spalak ka sistem ki life and rutli ki konstituensi kawai konstituensi kan yo tang kembak lai lak tingka penman UMLE udon ka skim ka bakam he banyu MP ha ka bo UMLE uyo adu arspa san pholak ha ka sistem na ni arklor point san pholak ha ka sistem ubadan ulai ramat persyai ka skim jung MP namar bau Dr. Ricky Sangkan MP jong ka Selong udan han mak dali nam ta ki kam ki bakerki jong ka jelah udan yang kata ka benta ka bakrau bak ki constituency UMP uyo tang san klur sistem Kabut tangsan spalak. Bat uhaman pek bat kami ya kita ki life and real ki constituency. Lalu pihak ya kata ka san spalak. Ha kita ki life and real ki constituency. Kabut kawai ki constituency kan yo tang khalai lak tami. Te khalai lak hango nai. Ya kawai ki constituency. Kadau MLA yo adu arspa san polak tangling ba ke SRWP. Namar katangi dewan sekutu wat nungsya elam bakla. Namar ki don bun mendagi bersya ini. Lalalek beni kendu MLA. Lalalek beni kendu ikita kiba don aga sorkar. Tiong kilik supra kan. Namar lajo upra ati. Namar ki ati upra umum lak banayu nayu habatang sanspa lak sistem life and reality constituency. Kamni ki masuk. Nangatagadaw kipa kanang malada UMP sigi unum la banai o kipai bagen sa knyum ni don kam na margata na bantip ya kata ki boro ya ka bor ka bo MP la banle ba ya kata MP scheme ba family scheme kalang he family scheme shis pasha bani nujor ba ka MP scheme na martang ko ka constituency MLA yo aspa san product kat bo MP pa haki lai punri constituency yo tang san spala te nangu laban pendiang ye kita ki constituency mereka kamram ju MP kalau ban bodini ki scheme joga sarkar preng
nang tabani kren ni kijinge kibai tungko baki anjo ka sarkar preng kata gare ka kabram jong MP nega boboni kade ka kamram jong amri baka sarkar jala te kade ka kamram jingi namar kata rawan prinsip ko baka don kam bangin wanra ya ka jingla aga sarkar jala bangin kentiu ka jingmi joga voice of the people party ku kade namar ka jing sadien ka jinglong kumagalong syang ni ka dong ka than berki kumni kalenti ke singkin ko ombam komdi ke kot ke kia ki jaga puli ndai tang shini kat shawang ile mata miu i ya ke jing sadin ya ke jing hiar asut o ki pat ba nong song snong nomor katao ka jing job ka jing ya ke MP election ka dai tang ke jing sedang jong ke jing kala ni don kam ban yene aga ta ke jing ko jingot ka jing i pengen wan ra ya ke jing kala lakalong haganu kono election Banginum I ya ka party voice of the people party ka badan ya ka nongrim ka scam banon ra ya ka sinshar ka kharar ka bukhut banile persha ya ka bamsa ban jere kumno ban ya rap ban ya da ya ki khon samla jingi na ka jingjak ban na ka jing jersey jongi da ki jing sne ke babon bakalang ka snosi menda nge ma ka jilla ka jilla lani ka sarkar kamla ban aga jing shngan ya ki nong shong shnong Hadir balawa kini kajialang dak jengker pat jengki rang bak snong bagi saudara jaka tek snong uba adun wali ban jurep bru ya ka sub center ka badan pa berki bakan ka sub center ka syakri ya kembak hadwi teli ki snong ha ka jeng le jong badan bagi jagran jengki nas ki betray ya ka sub center so thu bakan ka sub center ka bala pelih ka sam ajar we hadu mata ka padan setia ya ka boarding elektrik ni le chupen kam dak solar susu le thu ru daki bapet yang te jaka makan ka sub center kadang duna bak bak sudap tang manumana ya kejeng kam jong ka jeng sumari ki pai ma no kata ge pai kejeng kam kem ki dawe ge shin ki long kejeng rap ka kharau na ta ki pai ma ki badan ha ki snong saudong jong ka snong berki Terus no.